Kikubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Uba esti rempei ubalong rangba senang jang senang lom dait kla Boilembong Riboy District. Ula dawa ya ka kong purity power. Kabalong ka president jang ka state. Bagadai ban pan ma hapo arfusau genta halor ka jing that ya ka jing kren hapadeng jong ka bat u rangba senang ya ka bala record ya ka phone call klem ka jing tip ka jong u. Kani ka jing kren hapadeng gini gi arngut lengba ka mobile phone ha ka bayadai bat ka jing penkut ya ka tamasa Shillong Cherry Blossom. Haga kat kendai tarik unai wing arajar arpulai ka bahap haga sengi ublei. Kala sapriang haduk kata-kata hagi rinsan jong social media. Uba rempei ula berngemru balada ka kong purity power kampan map hapo arpsau kenta nakaliang jong u ban se ban ujor syagi bor jong ka an. Yang sengbhai piki media kenika step habangiyo ban ya keren ka beide bagatuka jingthan ya ka jingkren ka jonga bi tu ikong purity power nakaliang ka jonga nga snusi ibun namar kalayan bat la sapriang keleng ka rikasi ka jongi ha ka ba kani ka conversation ka jonga kalakta ka privacy ka jonga kungta nakaliang ka jonga nga dawa na ikong purity power by day panmap hapo arpusau genta lada imla ban panmap hapo arpusau genta nakaliang ka jonga ngania syati bor jongkaan